Kajaka haduriao, kabal angui kumbashi hajar ngut kibriao. San pautuli ki jahaj, bar ar pautuli ki plien. Badan ki baong sautuli ki aircraft, bar ar pautuli ki liang. Bar umdan uweru bawan pai. Kani kamdei ka film horror. Kani kadei ka Bermuda Triangle. Balai ki jahaj ki jak rengai, kamdan dak AI. Ninya pit syai, hakani ka video. Ka history, jong kani ka Devil's Triangle. Lani ka lan uksuan. Kalas dang nado kapor u Christopher Columbus. Haus nam kat South Park nai puar. Ula tho hakar jurnal jung u. Pau yo i ki ding ki bahap na beneng. Bat ka kompas jung u kala syad bakala. Harai ka khana ka ba isring yu tam. Kadai ka Flight 19. Haus nam kat katai spa Saupusan. Flight 19. Kat katai spa Saupusan. Sandali ki US Navy bombers. Ki bakit kat sangut ki beriu. Ki lajak rengai. Hakapor baki dang training. Upailat ula keren haka radio. Everything looks strange. Even the ocean. We don't know where we are. Dakasi. Borok ka i kumba phala. Wat ka duriau ru. Nim tep syu hang nong idan. Wat ka plien. Ka baki pak ban wat ya kiru. Kal ajak rengai no hi. Klamdon dak. Klamdon puut. Klamdon AA. The USS Cyclops. Kat kanai spak kat pra. Syua kata. Haus nam kat kanai spak kat pra. Ka jahaj ka bahe. Ka USS Cyclops. Ka bakit kumba lai spak Henry Wood kibriu. Kal ajak klam yuk pen mi. Wat tang ka we ka SOS signal. Lani ka signal ban pan ching arab. Kani ka de ka jing yap briu ka bakrau tam hak history. Ka US Navy ka baklam tan ka jing yalet thma. Balai kini hija. Bun ki briu kila pen mi ti conspiracy theories ki jing mut ki bapher ki bapelinga. The City of Atlantis. Dan ki nong wan banya ki banget baka nong ba ka balangam ka Atlantis ka dan harum kani ka duriau. Ki kenja core crystal energy na Atlantis ki penwet ya ki kompas bat ki core communication ki core chingnya keren. Time vortex. Uwe pilot u Bruce German. Ulay tho ba larong hapadeng uli o ba phla electronic fog. Bat ulay yo time travel ka jingya ipor. Ula pay hakajaka ka badai banyan lai 4 minute tang hapadeng lai minute. Ka jing shisha na ka science. Henry ka science ka dan ka we pat ka jupap. Ki export ki pen i kini ki daw. Methane gas. Harum ka duriau dat ki thliu gas. Lada kini ki bethai ka jing shngam ka ka hair. Bat ka jahaj kala ban ngam wut kum ka syap. Ka sun menang bat ki mau ba. Kani ka than ka de ka jaka bawan bun sin ki hurricane. Ki li air ba duriau bat ki rock wave. Ki mau ba kensan. Ki balak ban kot hadu si spark feed ka jing jirang. Ka balak bat pen ngam wat ki jahaj ki ba hetam. Kat kum ki record. Kumbasan potuli ki jahaj bat ar potuli ki plien ki la aja hakani ka than. Hakini ki si spark nam bal adab. Kumbashi hajar ngut ki breu ki layap. Wat la ka science ka persyang bat pensyai. Henry ka jingkeli ka sa balik kini ki plien bat ki jahaj. Kim ju yo watang man pai ka message help. Ka message jingerap. Pipat khat kumno. Hato ka de ka jishap start ka mariang. Ne ka dan shisha ka bor ka ba phla ka bangi khlam patep. Thoya ka jingmut jungpi haki comments. Kublai shibon ba phil apad. Bat wat kala ma subscribe ya khani ka channel kublai.